Haka jing sensyar cak sarkar BJP bat kumju cak jing dan bor baka jing tablot daka sarkar BJP ya kiti jela menta do jing kermen hikaj kiret paj kiret niam paj namar ke BJP haka bagi niki he paj BJP ki he Hindu kanang mikis ngiki por kilak kentor pot kilak kentor sepo upot usam hado ba ami hapsu kini ki paj Hindu sa sisin kila pendek ya kiret paj Kristan kane kade ki jingjia kabla jia men ka arphau tarik ubna Julai usnam arhajar arphau san bat kala jia hapoka teke snong ya kabla tuk kerteng mata ka bilal kabadai hapoka jela Chhattisgarh katei ka sngi kadai artat ka sngi chu ublai ha ka baki paj ba Kristan kia le yawan sya ka ying mane bot kum ta hadin bala yosngo ya ka jinga seng yarwai ya ka jinga seng duai ha ka te ka ying mane kini ki paj Hindu ki badai snong na ka te ka jaka ki lai khat ki lai wer ya ki breu na sabar ka te ka snong bat ki badai ki Hindu bakin wantor sya ka te ka ying mane bat persya ya ka te ka jinga seng jong ki Kristan ha ka ba kini ki paj Hindu la perta ba ka jinga seng ka jing long jia seng Kristan ha ka te ka snong omsya bat om pediang namar bakadai ka jaka basyong basa ki Hindu kumta kini ki paj bak le ki ya hela ha ketika snong Henry dan bak pat ki klem yo benrung sepoka yung mane bat penjat penpra bat pensakmai ka jinge seng Kristan na badan ki pulet ha ketika jaka ki pulet ki tre borba ha ketika sngi ha ka bak lemmi kano ka jingi snam ha pedang kita ki paj Hindu bat ki Kristan ha ka baidai bekne ka jingjia kini ki paj Hindu kilaang bakate ka yeng mane kalapin kelaniam jubor ya ki Hindu ki badan ki basyang basa ha kita kisnang ha ka bak kanang mikis ngi kipor ki paj ba Hindu kila mi na kaniam jongki balej joan layasno sya ka te ka yeng mane ka badan ha ka te ki jaka dedai halor kene kanong rim ha ka bak ni Hindu kila keno kumta kini ki Hindu kila mi kila bitar bat kila ong bat dalai minum sya ka yeng mane Kristan bakan dan ha ka te ki jaka ka jongki te ayu paj ba pidan men ong halor kene saya komen mapi hapo jong kene ke video